Story telah London Network Daily Post. Menta perang nawara HP ke kubor. Bom missile ki spy Rusia yo tower TV hakif. Yap ki brio sangut. Tong ni sangap. Kumba sangut ki brio ki yap hadin bak Rusia. Ka bom yo tower TV bahe hakif ka sengi baar. Ong ki bahe. Kani ka jing bom dak spy Rusia. Kala pendu ik katu kat ni ki jing pen benak kubor. Tang ba I ik jing tai bom persniu e. Kani ka ta kawan hadin bak Rusia ka maham bakala ban launch. Yaki strike batik kena baha kani kanong ba jong ka Ukraine. Kihe ka Ukraine kila pelat ya ke video jong ki mediap. Bat ka jing julor ki kali kani jing syak bom. U Presiden Ukraine tweet dak baong. Syaka perthai ka e ka jing mut jong ka jing ong. Umle syu dalile ladaki prapus nem. Uni to warodan hajan babi yar ravin. Palat lai phawajar ki jiu penyap naphang ki nazi. Hapdeng ka thma ba baar. Kani ka jing jia pasusi lapan kan mau buram dos tissues akan mau. Bat kadi ka jaka bakentang ya ki babun ki jiu. Mayor ke Kiev, Vitali Klitschko wang, ka jingar thama kal penjolor ya transformer substation jong tower. Lajar kata, jan baro ki channel Ukraine pau bagi terikam kumba julong. Kenta hadin jong ka jing bethai. Kumang kani kapor, kan nong bak Kharkiv bahe number R jong ka Ukraine. Kaladan hapo ka jing syak pun bethai bom ka bahe. Nado ka sini kong. Kuble shibon, story telah London Network Daily Post.